Ki nong Krisyan jong ki seng sanya partai baper ki la kirisa ki la kan hoy la ki jong ki Kyrtong kata lah po ki ji edisi bara po ji edisi ki pajba ki bala ap kemang ki ni ki election kin sa yo ya kalat banjut mai ya ki nong mi kmat ki jong ki ki art li ki district council haga ni ki election MDC ki ban salong ha ka art hoi tarik menta ubanai ka election MDC ka sa setang khat wei sngi hadu ka sngi ban tep vote pergi seng sanya partai baper berkumjuk ke Kyrtong ke labon kam ban le chau pajba ha ka ban pen itu ya ki berkumjuk ban ya wer ban ya lab ya kanong rim ke jongki khrang bau pajba un bishar ya ka parti la ne jau ko ki ba kum kinu ki Kyrtong ki Sha Iingdorbar jong ka ji edisi baraka ki edisi janbar o ki seng sanya partai ki lapan kre bha ya ka ni ki election ha ka ban aireng ha ka ni ki election bar ki babon ki seng sanya partai ki la kam bakin sa yo ya ka jing pon pa ya ka ni ki election pada ka tang ya ka jing start ju ki chong ki pa ba ya nukin ai pon ka vote rang pa ya ka jing pen kre ha po Rymbai-Khliehriat Constituency ki seng sanya partai ki bala pen kre ki long ka United Democratic Party ha ka ba ka UDP kan sa penyakun da ba finalist bare uday MDC babenta jong ka Rymbai-Khliehriat Constituency uban sa aireng beng ha ka ni ki election MDC Phah Sha Iingdorbar ki Kyrtong ki bansa aireng na Rymbai-Khliehriat Constituency haka ni ki election ka bansa long haka arpawai tarik menta ubanai kumjuro ki baypat ki seng sanya partai ki balapan kre ban aireng haka ni ki election na Rymbai-Khliehriat Constituency ki long ka Voice of the People Party dan ni ka baki ki pajba ki tip upra ka VPP kan penyakun da uba tenshine lang pawa uba tenshine lang pawa unsa aireng na ka Rymbai-Khliehriat Constituency na ka party VPP Phah Sha Iingdorbar ki Kyrtong ki bansa aireng haga ni ki election MDC ka bansa long menta ubanai baka jing tep vote ro kan long menta ubanai sai vei pat i Kyrtong i balapan kre ban aireng haga ni ki election MDC na Rymbai-Khliehriat Constituency ilong kemi wailet lengdo kong wailet lengdo ide MDC barim jong ka Rymbai-Khliehriat Constituency bat hakani ka kanti insa aireng biang na Rymbai-Khliehriat Constituency kum ka Kyrtong shmet Phah Sha ya ki baypat ki Kyrtong ki ban sia kun Phah Sha na Rymbai-Khliehriat Constituency kum ban chupan kan mau hang ne ka Rymbai-Khliehriat Constituency haka election MLA ka hap haka Khliehriat Constituency Palalangi pai sa kajing yo vote hak election MP na Khliehriat Constituency kisang sanya partai bayo ki vote ki long kumni kaseng NPP kayo Nriu Hajar Tam kaseng VPP kayo Kharkhandai Hajar Sanspatam kaseng UDP kayo Saw Hajar Arspatam kaseng Congress kayo Nriu Hajar News Patam bat ki baypat ki Kyrtong adangi pai kini ka jing yo vote ngiyo iba ka seng VPP ka yo bon tam ki vote na Khliehriat Constituency badhaka ni ka election MDC ka bon ki seng sanya partai bat kumjo ki riurang ba ki ong ba ka election MP ba ka election MC kan ya per ba na marha ka election MDC ki pajba kin pej ya ki Kyrtong Raya kata ka raing ya ka jing start ki chong ki pajba Iano Phi Ibit ban Phah Sha Iingdorbar Jhadc edisi na pedeng kini ki Kyrtong na Rymbai-Khliehriat Constituency haka ni ki election MDC ka ban salong